Ulat Gajala, UCH Vijaya Shankar, Ula Ay Gajang Manjur, Hadu Undriu Tili ki Bill Jong ka KHADC, ki ba menta kila long an. Ya kani la yathu da CEM ka Council ba penyat sing CEM, rengkat Gajing Don Lang u Deputy CEM ba pensngan NCM, habakran berkilar pathai kubor, hakani ka sengi pale. Governor jong ka Meghalaya, bat ka office hi ka jong ka Raj Bhavan Secretary, kila dep ban ai ya ka jing manjur ye ki katut kat ni teli ki bills ki bana ka yang ka HDC kala dep ban manjur na ka yeng bat kum juru la forward ikini ki bill na ka DCA department jong sokar jela ban petpoi Raj Bhavan te kini ki bills ki longkum ne ngan batai dangshen ngat fai phi la yo ban UI halor kajing late ban yikendu na kaliang jungi ya governor dangshen dang shibenai ementa ban penso halor nyo kli ki bills ki ba kongsan ba but na kini ki nyo tli ki bills ngalak benong ba kumbah ndriu tli la depan ajing menjur na kaliang jung ulat kejelah Kabaningkong kade Kakasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill Arajar Arkulai ya kaba kani ka bill la dep ban wanra menshim snem but la menjuru da ka yeng badan buram jong ka district council menshim snem hi Arajar Arkulai but la pha ya kani ka bill syaka DCA department ben penpoi Raj Bhavan but so komen pana kaliang jongka office jongka Raj Bhavan governor la dep ban menjuri kani ka bill ke ai ka jing mentoi jong ni ka bill ka ba menta ka kala an kala long act ka jing mentoi ka long ba ha kani ka ilaka administration second amendment ngilala ban penrung ya ki kinhun jong ki seng samla but kinhun jong ki seng kin thai le ni seng long kame ha kani ka bill ka ba la batai shai banalor ka jing trekam jong ki dorbar shnong ha ki shnong pher hapo ri khasi ka ba hap ha jing pet jong ki HDC ba ki jing trekam jong ki dorbar shnong menta kanam long shu ka ba senjor le ni bathli henry kan long ka ba scam daka jing itu daka an ya kini ki arteli ki kenhun kabamut kini ki seng samla hapo ki shnong la benlong ki kenthai le ni shinrang ki badan ha ka kenhun seng samla bat kumju ki sengen thai bat seng long kame ki badan hapo ka shnong te ya kini arteli ki kenhun mentala itu daka an te ya kani la yo eka jing menjur but nakal yang ngajongi ban bu record renti ban bu jing tho renti tingi so bakum ka executive committee ni pha ka jing ai Meghalaya but kam kerpang shaulat ka jela jungi bla ai kan jing menjur te ka ba ar pan kalong kabangi la pha ekani ka we ka bill kabatip kumka the Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sodar Shnong and Administration of Soyong Lingdoship Bill Arajar Arpulai kumba pitip ba ka jingpet jong ka KHDC ngidon kumba sanpu South Liki ilaka leni ki hima kibabun bahan kini ki ilaka ki hima layo let's say ki ak lalaki jongki ak bakin trekam halaki jongki hima nama kanong rim jong 6 schedule ru kabatai shai ba yangi ki MDC leni ki district council baladap ban thung ladap ban constitute ngidai ban codify ki practices ki jongi kabut ngin pen scam leni ngin ibor shushu yeke ka bala hikai da ulong shwa man shwa kamtam habide bakasin syar khadar
Te ka jing bom don ialah ka jong ka an haki it ki hima kawan ra buon bah ka jing deko terekam haki tu ki shnong ki paper. Te ka niru ka we ka bil ka ba layo eka jing menjur ka ban wanra jing penbait renti nadu ka ilaka soyong leadership but hadu ki shnong te kan ni kan wanra syaka jing renti akalkom terekam. Te ka balai pan kalong the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Rules Arhajar Arpulai. Ya kalan ak ladep ban menjur but habede ba kalan rules kadang sateng but ngiladep ha but menta ladep ban menjur ka jing mentoi habede ba kani kalan rules kalong ba nalor ba ngilayo ekalan registration ne land act kajungi nakaliang kipat ba kanlong kajing shngain lene kajing bensuk yaki kamtam haban bu jing tho bu record lene ban pen scam da ka ba register ki khndo ki jongki lada ki de ki nongrim yeng lene de ki jakarep lene de ki kper lene ki de ki hali lene ki lengkha ne ki penthor kino ki jaka ki jongki menta ki lala ban pen scam ya ka jinglong try ya kata ka ownership da ka bawan shangi ban register kini ki jaka but nakalyang jungi kat kum ki clause ba pher nakalyang jungi hadin bala yo ki kot ki slabaro kat kum ki jingdon kam ni sa issue la ni sa ai kata kalan title right certificate ya ka ban ai ka jinglong try ya kata ka ndo bala register but ondang ila yo ekonika rules kanang kam penjanai shushu ejing trekam habidi kalan act ke baladan da ka ba nakalyang jungi nila lu ban penslo ba kani ka jing dan kam jung ki riu shimet dan ki riu pai ba ki badan jaka let's say ban mortgage ki jaka jung ki nakamenta ban yo ram ban shna yeng housing loan ne kanu ka business loan ne ka ram ban khai pateng kiwe da ka ba bu bandai ka khndo kuma julong barosh kata 4 dan ji itu nakiniki bank leniki nationalized bank te mentan hadin bala yo ekalan act but kanikalan rules ka ba mai ka jungi lala ban itu yakini but kaniru kanlong ka jing ku jing mentoi yakinong shnong ki pai ba ka jungi ba kila banwan ban register ki jaka jungi ban pen scam ya ka jinglok try ka jungi te ka basau nilayo ru ya kanika ka jingmenjur ya ka we ka bill kata ka bangitip the United Khasi Jante Hills District Fisheries Amendment Bill Arhajar Pulai kanika Fisheries Act kabala don lupa but benta dangshen ngilawan ra ka amendment hakikat tu kat ni ki benta kaniru layo ka jingmenjur ka jingmentoi jong kanika bill kalong ka principal act ka jong kanika bill kadai ka ba la aibor ya ka district council ban pej ban khmi ye ki wa ki barit ni ki bahe hapo ri khasi ki jongi kita bangitip kum khtien nong weng nong ki water bodies ba ngin rin sumar ban yadai kini ki do ki do kha do penat ya ka ba nakanika act kala batai shai ba ka district council kadai maka ba pej ngilayo ru sai ka we ka jingmenjur ya kanika bill ka batip kum the Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill Arhajar Arpulai kaniru kadai ka we na ka bill ka ba kongsan ba ya ka ba ka kta ya butlon jong kajat bendri jungi baling ong kta lani ka kta yo thit snam nama hak ni ka Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill menta kan ikenti ngilala ban penrung lang wat ya ka clan administration ru kataka jing itu yikikur ki jat ki badan hari khasi ki jungi te hadu dangshen ru ngimpat yo let's say kan ka clan act ki jungi ndrei menta lingba kan ka jing menjur ya kan ka Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arjang kulai
la long an kenika bil ke jungi but hang ni la penrung ya ka jing itu ya kiniki kur ki jat khasi ki ba pher te danru ki ba kali le kumno habala bala itu daka an ya kum kiniki kur ki jat te nakaliang jungi kat kum ka kendon bala yo daka jing menjur hapo jong kenika an kalong ba baro kiniki sengkur leni ki kur ba pher po ri khasi kin hab ban one ban register lene ban pin ithu yalade Shanisha District Council kabamut ki kur ba pher ki hab don yala ka jong ka committee trekam ki hab ban don ban hab ban sign ya kata ka resolution haka kur pjiet nongkit kam yano but yakitu ki nongkit kam ba phila jiet kum ka kur phi pha daka letterhead jong ka kur shangi kum ka council bangin itu yaki te kum ba kalong menta ngidang don sakawai ka research ka badang sateng ka bala jandep artat hi menta habe de ka kur ka jat khasi jungi ka ba dunai ka lai hajar tali ki kur ki jat khasi ngi don te andala dep ka ni ka research andala ni la dep publish ni ka kon na try kan khamsha shu halor ki ni ki kur ki jat khasi ki badan hangi po ri jungi Bakhadu ketika Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Rules aja pulai. Dan kini ka rules ka keren kini ka amendment ya kini ka rules ka keren syai haga bede kini ki fees. Namar banakal yang ke isi ngikwa ban kampen klaim ya ke enforcement ke jungi haga bede ban te lakam ya ke jing yo khayi la lo ki brio banabar lani ki barjela apo kari jungi te ban penklaim ke enforcement ke jungi ngimdan revenue naka enforcement ngidon tang ki fees ki ba ki hapsio lada ki apply ki trade license ba ki we labor license te namar ta kadau habedi kani nila kentiu kini ki fees habedi ka trade te ban nang penklaim shu ka enforcement te kanam dei ka department ka ba wanra khajana kani department Henry kani ketika department ke ba ngihab ban perking bat ngihab ban klaim ke enforcement ke jungi ya ke ba ngihab ban tribor ba ban ya dah nak kementar ke jing yo like lan palat ki brio banabar ban wan khayi klem kot klem sla hakani ke ri ke jungi